Lada i ba ïeit jong phi i khot ïa phi ban wan ïakynduh, hato phi shu leit bad dap rukom? Ha ka jingim Khristan ka jong ngi, ngi don ka jingjaituh. Nga ruh hooid nga long ba jaituh. To ngin ïa shah shkor ïa kane ka video haduh kaba kut. Bad nga kyrmen ba hadien kane ka video phin ym don shuh kata ka jingjaituh. Kawei ka jingjaituh jong ngi kum ki Khristan ka long ba ngi jaituh ne ngi thait ban duwai. Lada ngi don kum kata, lada ngi long kumta ha ka jingim jong ngi, kynmaw ba u ksuid u wan ban pynshoi wat ïa u Jisu ha por ba u Jisu u duwai bad shah jingit, khamtam lei ïa ngi ki bym duwai. Hooid, lada ngi duwai ha ka jingim jong ngi, bunsien ngi sangeh noh tang katto katne por. Namar ba ngi la thait ban duwai. Bunsien ruh haba ngi leit sha ïingmane, ngi leit da kaba ngi shah pynbor. Ngi leit sha ïingmane namar bym banse, namar ba ngi sngew lehraiñ lada ngim leit sha ïingmane. Bad ki bun kiwei kiwei ki daw ba ngi leit sha ïingmane. Bad kynmaw ba lada shu bud nuksa bad ai nuksa noh, lada i ba ïeit jong phi i khot ïa phi ban wan ïakynduh, hato phi shu leit tang namar ba i pynbor ïa phi, lane phi shu leit tang namar ba phi pyndep rukom? Lada phi leh kumta, nga tharai ba phim don jingïeit ïa ita i ba ïeit jong phi. Hynrei lada phi thrang shisha naduh ka mynsiem, kata ka pynpaw ïa ka jingdon jong phi ïa ka jingïeit. Namar lada phi ïeit, phi kwah ïa ita i ba phi ïeit ba in kmen. Bad phi kwah pynkmen ïa i da kaba phi leh da kiwei kiwei ki kam ban shakri ïa i. Phi shakri ïa i da kaba phi ai ïa ka por ha i, phi ai ei ei, ai sngewbha ïa i, lane phi ïarap ïa kano kano ka kam kaba ma i i khot ïa phi ban ïarap, phi kloi ban pyndep ïa kata ka kamram kaba ma i i phah ïa phi, lane wat lada im phah ïa phi ruh phi kloi ban knieh ïa kata ka kam ban ïarap ban pyndep ïa kata ka kam. Namar balei? Phi kwah ban shakri. Bad ka jingshakri ka pynpaw ba phi ïeit ïa ita. Kumjuh ïa U Blei, ngi leit sha ïingmane namar ba ngi ïeit ïa U Blei. Bad ngi kwah ba ngin shakri ïa u. Ngi shakri ïa u da kaba ngi pyllait por. Ngi shakri ïa u da kaba ngi pyndep hok ki kamram kiba U Blei u phah ïa ngi ban pyndep. Namar ki kamram kiba U Blei u phah ïa ngi ban pyndep ki long barabor ki kamram kiba ïadei bad ka jingïeit Blei. Lada ngi pynpaw ïa kata ka jingïeit jong ngi ïa u, ngi pyndep ïa ki kamram. Ka jingpyndep jong ngi ki kamram ka long ka jingshakri jong ngi ïa u. Kum ki kmie ki kpa, ki shakri ïa la ki khun namar ba ki ïeit ïa ki khun. Ki kwah ïa ki khun ba kin leit ha ki skul kiba kham paw. Ki kwah ruh ïa ki khun ba kin long briew man briew, ba kin ïoh ki kam ki jam kiba bit kiba biang. Bad ki kwah ruh ba ki khun jong ki ba kin ym sahdien. Bad kumta, bunsien wat ha ki por ba ki khun ki long exam, ki kmie ki kpa ki shim ïa ka kyrdan ban shakri hok ïa ki khun da kaba ki pynbiang lut ïa kaba ki khun ki kwah. Bad kata ka jingshakri jong ki kmie ki kpa naduh ba i khun i dang rit haduh ba in da heh, ka dei ka jingïeit. Lada ngi ïeit, ngi kwah ban shakri. U Jisu ruh u wan ban long u nongshakri. U wan ban pyni ba ngi dei ki nongshakri. Bad u hikai ïa ngi ba ngi dei ban long ki nongshakri, ym ki nongshah shakri. U Jisu u sait ïa ki kjat jong ki apostol ban pynpaw ba u shakri ïa ki. Bad ka jingshakri ka jong u Jisu kaba kham palat lian ïa baroh ka dei ka jingïap jong u halor ka diengphna. U Jisu u wan kum u nongshakri jong u Kpa jong u ban ïap halor ka diengphna. U Blei u la phah ïa ki nongshakri jong u hashwa jong u Jisu, la bun ngut ki prophet, la bun ngut ki nongïathuhlypa. Kum kum ki synran jong u Jisu, ngi wan hangne ban shakri ïa U Blei bad ïa iwei pa iwei. U Jisu u hikai ban ïeit bad ban shakri. Te kum ki nongshakri, ka dei hok ïa ngi ba ngin leh jaituh. Hato phi kwah ban khot trei ïa u briew uba jaituh, ubym kwah ban shakri ïa phi, uba kwah pynban ban leh heh leh khraw? Lada phi ong ne bthai ei ei ruh, um treh sngap. Hato phi kwah kum ïa uta u shakri ubym lakam ei ei? Lada phi kum khot trei kum ïa uta ruh, tang katto katne phi la isih noh. Katno lei U Blei u ïaishah satar ïa ngi kiba eh dohnud, namar u khot khun ïa ngi, wat lada u khun u tam sneng katno katno ruh. Wat kum ïa u khun sarong awria ruh, U Blei ïa la ki khun um ju kyntait. U ïai ap lano u khun u wan phai, lano un sngewthuh, lano un kynmaw ïa u kpa. Lada phi la don ha ka kyrdan longkmie longkpa, phi la sngewthuh haduh katno phi ïeit ïa la ki khun. Bad kum ki khun ruh, ki dei ban ïeit ka liang ïa ki kmie ki kpa, pyni jingïeit ïa ki da kaba shakri ïa ki, sngap ïa ka jingkren jingpyntha jong ki. U Jisu u ong, ngam khot shuh ïa phi ki shakri, namar u shakri um tip ïa ka jingleh u kynrad jong u. Hynrei ngan khot ïa phi ki lok, namar nga la ïathuh lut ha phi kat kaba nga ïohsngew na u Kpa jong nga. Ngi ki Khristan, ki nongbud jong u, kiba la shah khot da ki lok bad ki khun jong u. Ka ktien U Blei ka ong, ïa kito kiba la pdiang ïa ka bad la ngeit ha ka, ka la ai ka bor ban kylla long ki khun jong U Blei. Te ngi kum ki khun, ngi tip aïu u Kpa jong ngi un leh. Ngi tip ïa kata ba u Kpa bneng jong ngi un ïai ap ïa ngi haduh ba ka jingkhang kan da khang. Ba lada la khang ïa ngi shabar, ngi tip ba aïu un leh ïa ngi. Da kaei un ai jingpynshitom ïa ngi kiba la ïaid sakma, kiba la tam sneng ïa ka jinghikai jong u. Ngi tip ïa kata kaba u Kpa jong ngi un leh namar u la ïathuh lut ha ngi mynba ngi la long ki lok jong u. Haduh ba un da khot khun ïa ngi namar ngi la ngeit ha ka ktien jong u. Hynrei u shakri um tip lano u kynrad jong u un beh kam noh ïa u. Lada uta u shakri u khlem trei hok. Te ngi long ki khun, hynrei ngin pyni jingïeit ïa U Blei da kaba shakri hok ïa u da ki kam kiba hok, khnang ba U Blei un sngewbha ïa ngi. Te kumno ngin shakri hok ïa U Blei? Ngin shakri hok ïa U Blei da kaba ngin leh smat sting. Ngim dei shuh ba ngin long ki Khristan jaituh. Tang kata, khublei shibun.